Blay baro ki viewers to hagne ka video ngi pe biang manta ya ki khubo like kam don hadu da ki hajar tam teli ki total number of post hangne ti snap ha ya ka video nama ka jing suru kan de ka ba hit bat ka ba biang ha du ka ta namar kane namar kini ki post kin de ha po bang no kin tre ha po bang kum ki assistant manager ti snap ya ka video ban one click ban share like ban subscribe nak banta upcoming videos. Kamtame check palok ajan jongphi. Di hangning ini peka IDBI Banks Recruitment ajar punriu hagaba ketika IDBI Banks ka online application ya baru kinong sosnong jong dari India. Mo ka online application nagabanta ka post kakerteng jong ka post ne gede assistant manager grade A. Mo assistant manager grade A ban ka vacancies nagbenta ki assistant manager kadon hadu ars patli ki total number of posts ars patli ki total number of posts hagawa unreserved propway schedule caste shipo schedule caste lipo schedule tribes katsan nangta OBC Sanposau EWS Arpo PWD partly Ikini total number of posts mo haki category beper but hideban donru ya ka 2-year experience arsnem hideban don ya ka experience hagbe deban but susuru ka age hane dane karta age limit hane kande arpwe hadu life hostnem plus sunsnem ka relaxation nam tajuni ki ST mo kata kebumun arpwe hadu life sunsnem gidang laman apply nam ta ke post assistant manager nangta qualification kino ki candidates ki ba kwa ban apply nam ta ketika post assistant manager po IDBI banks ki haban pendep ya degree no na kino ki recognized university nangta ka pay hane lani ka jingsiu salary kan sedang nado saupo prahajar sau spa propau bat kan kod adu propsan hajar arspa khandai po shibana nangta bansha select lane bansha jit ba pintrei kumu lane ka assistant manager dihaban penkre ya gani nagumta ka written test no ka logical reasoning ruphoman english language ruphoman quantitative aptitude saupomax general lane GK ngila banong khamtam hakbe dei bat ka economy banks mo ka ban kre ba dei bat kataru 60 marks te lane rupu mark te la total ya te ki marks kan kot hadu arspa mark te ban sha select ha ban le bhai te mo ha ban kre ba ban kre ba prepare han namta te ka written test na ta but saka personal interview te nda phila dep ya personal interview phila pass sha select na banta Bapintre kum assistant manager po IDBI bank bat pihabru ban kongu bat penlitre hakuleng jong dari India kat kebagan ke office kapha kat kabag don kamban pha ipi hai ka duna kinong tre hangta kin sapha ipi namarga IDBI bank kadon hakuleng jong dari India kata kadau kaban litre be hakuleng jong dari India mo la dagi pha next pada the next pada yang ne page sa ne ko way pada ka ba ar ka pada jong ka junior assistant manager jong ki junior assistant manager ane JAM grade O kadon hadu chijar shispa lagi post hajar shispa lagi post te hagwati kadon life sant lagi post kata kebumut ba kadai ka center of Guwahati te don live santi lagi post kentup ru yangi ki khasi kadon ko post nam ta jungi ki khasi ma nam ta gigaruru kadon pesa page hapo ka advertisement kinsa lab lut kita barok khoi okay nang ta kabalai hangai qualification nang ta ki JAM lene junior assistant manager kan de arpo do sans name plus sans name ka relaxation kata kabum arpo do arpo san no de la plus but sans name klong lipo arpo du lai post nam mila ban apply nam ta ke JAM nang ta ka jingsiu pade hane samha ka jingsiu na kam ta ka ne ka junior assistant manager kan sedang na du riu lak point khat sao
hadu driu point san po lak kata kemut kin chekat kum ka city ken lada dei ha ki city ki ba la kham shai kham he mut ki nang pun kiu ya ka jingsiu lada kum ha shillong yo le se kadang dei ka small city kemut la ban yo tang 6.14 lakhs ta kemut ha kapor ba pis dang jon nang kong nang shop ki IAP driu lak plus tangka riu lak plus kat kabade tamban riu lak sejrong kina IAP ha kapor ba pis dang ban jon ya kane ka JAM post ban kap ka post JAM kandon ru ka promotion process ka promotion sya ka grade A lada pitrei hok pitrei smart pit pi pen i ha ka performance ke jong pi kemut directly pinyo ban kiu sya ka grade A kumbangal ada ban batai hakmat jong ka video nangka number 7 ka selection process ru kan long baitik kum bale ya ki assistant manager di ka fees namta ini ki post kan long arts pasan ko namta jong ki ST namta kate ka banukong ru jong ki assistant manager arts pasan po namta jong kanika junior assistant manager ru arts pasan po ko post takamumut we candidate ko we ka online application munsha ara banle buntali okay kan mau bhai kata nangta ka last date ba phinla ban apply ya kini ki post kan long hadu ka khat khnai tarik ubanai march 2018 khat khnai tarik ubanai march 2018 tina ka banta ba phinle ya ka online application kha ban le chapo saiba marah mobile phone namla namar ka mobile phone hoi la tang ba long haban le da ka landscape te ban le landscape pemut ba kha shimjinjar hana mobile na ta kadang wa ngi phila da phikwa ban apply nam ta kite ki post le chapo cyber budbud pha le haki ma long ko basuk ban apply nam ta post pat sa pan kre pha da ka banta ban le ka written test pat ka personal interview nang ta ka online test pade la kumno kan de hau banai april khar tarik ajar apun rio hau banai april khar tarik ajar apun rio morning session kata ramut pormester ndre kani kam pada ngampala benong kadi ka batikna nagling jong ka office ru kala pen chai ba ban update ya kini ki online test date lani ka tarik ban le ka online test sa update apo opsal website jong ka IDBI banks te pihak ban check hang tu lani kim sawan apo ki email ki jong pi hakapot ba pi pendap hakapot ba pile ya ka online application nang ta list of document ru sepet apo ka advertisement sepet po advertisement ke ki jong kam ki ba pi ban ra nang ta lada pi kwa ba yol se pim sngau thu kwa ban bu ka jingkli shipi ban bu ya comments yol se pim sngau thu te ban le ya ka online application le limba ka website jong www.idbi.banks.in ti shu tho bet IDBI sa click apo Google site lawan bet hang tu ka first link hang tu kan dei bet jong kanika IDBI banks click hang tu flash shem rut adong sedong lane click ke link ka babu apo main box section pin salap lut ya kijing don kan borok pule details gitu tekan nega datang ke chung pentip jong ai pi barok kun sama kri si bedentia yo se pi kwa bantre ki banks lene yo le si pila de pre tengru de pimpat long sekyo namta ka post di join ha ga nega IDBI banks ke jing siru ka biang tangatahi such thing nong pi shor ban put one plate ban share like ban subscribe na ga benta ki upcoming videos kulai shubun best of luck na ga benta ka written test but personal interview lada pi apply namta ite ki post ki pangala de ban